Kalong ka jing sengo sarong ningkong yala de shimet ya ka ying ka sem ka shinong ka thau ka than bat ka jala hi barok ka wei na ka benta ka samla shimti hun thaba ka ba Pyndep ya ka mtech jong ka civil engineering transportation ka samla shimti hun thaba badang atphon rus nam karta ka ba shong basa ha so yong is khase hills district kala Pyndep ya ka jing pule civil engineering na lovely professional university ha Punjab ha ka ba kala yo praphosan 0.100% ya ka mtech transport engineering Halor kani kijing pas bha ka samla shimtu hun thaba ka khasi student union so yang circle mentak singi thoding kala penkup burom kan thubru yaki we ki samla pule jong ka dong ka than ki bala pas bha ka SSLC HSSLC bat ki we ki kerdan pule habe kran bat ki nong tho khobor ka samla shimti hun thaba kala ya thu ba ka jing pule ka dei arsnam ka badai hakilan jong ka PWD kum ka airways ba railways kala sedang ba lek pule hau arja arphawei bat dei menta usnam arja arphawlai kala ban Pyndep Hadin bakala Pyndep igajing pule ka samla shimti hun thaba kalaya thu ba menta ka hapat ban persyang ban wat kam lakalong hakakam sorkar lani ka kam ba penyat kiriu shimet Tingjong agalong shimti hun thaba soyong ngapuli po lovely professional university Punjab ngalet ya ka course jong mtech in civil engineering transportation engineering ka deal bat ki batray PWD jong ka road ti long ka line ka dei betang ni police special namta ki jong ka road jong ki airways mut airports gitu ke jong ki railway gitu nga sedang ban puli kene ko course jong ka dei arsnam lai nga sedang ya gani na do arja arfway ti nga dap arja arfulai ti ka dei ngidon fourth semester ka course jong ni ka sedang lai nga let hangte na do banai September jong arja arfway tambang ngidon hybrid mode lai ngilaban let Punjab dan ngilaban le online ti nga let hybrid kan nga let da ka based on my degree banga pass na ka degree kan lai nga yo scholarship na ka degree kumud nga yo bid na ka scholarship bid na ka degree jonga kan lai nga kishim bid tang na ka degree ta Naras Regional Institute of Science and Technology Meghalaya apo Baradwa Killing Road site civil engineering nga Pyndep matric nang ni national hi na soyong na Lamjing Shah Secondary School of Soyong ti nga late 12 science apo Lidikin College nang tapad nga sa late apo RIS katakalong Regional Institute of Science and Technology Meghalaya malapit daga nehu first priority jonga kadaiban late doctor tama hakitu ki por bampadon basta na yeng ti ngamda tep than ti banlet coaching e kumto ti ngamda tep than ti nga shu tho exam ti nga kham qualify ti hadinang tu pat na yeng ki ong yo ba kumta mo nam yo ke each la shai ka namar yo ngala he la shai shi sin yo ngam yo kam shu ti ong sakatu ka por gim pada hayeng kim pada don ki ba nang basta ti gim pada tip hash phangini ki coaching center e ti ki ong pe lit no da second option hi jongaru ka de engineering ti nga shim no engineering ke ti hadinang tu ngile wat college ting yo hapo risk first position kamut nalor jong pri dang don ki bawan ho dang dan arngut mut kan balai ho ki ong kum no nang ti lai nang the ngai khubli ki noi kai nang the I gain lot of experience nang te ru ngala le research ru ka research ronga kadang don lai dang publish kan long dang don ha ki jong scopus in dai ti kila long ki noi kai nang te ki encourage wa long ki best kan ki noi kai hang te kal piru kala de menta kadang yo top po India it's best college Tambai is very expensive Propson point review is ha college kalong strict ha tamba outside college but ki it depends ha ka lai ha ka jinglong jingem dringi ladangi imba ti ki priru ki bha ladangi im kumta mo ladangi im ka jingem ka ba
bom ya di but kidon kumba she's part tame dua pas lang maphi được bun em mga ngadi mari kasi kabangalit hangte ar job fly mental snap banai mi ngadang ngadab yak exams ti banai June ngawan pai shini shulo nga plan ban wat kam ti ngam tap ngan pet hi ka bayo ti ngan persang anything cover ngadang chintuma em ngan try both private and government kanya award nga tapling ba ki bhaying jonga na para kum to ti ngarungala bo jingtap hi shphang kini ki like award igum to po balit mangi jong em bitek trong cái cha Punjab thì pas ba em ngala shong jing shang pas bitek arja arpho ti ngati one gap ya ke ni ngala de be ban le direct kum to arja arpho ti ashim gap ya no shisnam ti arja phoi asalich te